Voice of the People Party kadap na kajing so kindit ka bakraw haba ka yoi ya ka Byrngem jong ka seng Hnlc ban peniap iki Nongialam jong ka party ka balami hakilat pathai kapor kum ka party iko ban penrem jur ya ka Byrngem peniap jong ka seng Hnlc iko aro ban ohani badi upai ba boleh jid ya ka Voice of the People Party ban sinsha hapot district council kumta ke Hnlc kam don hop ban tuklar ke jing trekam ke jing hapot district council ni tong pai ba bala ban bread ingin hapot district council lalu shem ba ke jing trekam ke jing kalau persya ike ban ini la kular yo pai ba ni ko aro ban ni ban ni tip hiru ya ke jing shisha ba kidon shibon ki kendram haki hima pada ke jing trekam jing hima bat kumbagalom kidon shibon ki kendram haki hima sora bat haki jing trekam hapo ke hima sora ka Voice of the People Party ka badan ye jing tu banan ra ya ka sinsha ka kharar ka khoi ne ki shnong ki thau ki hima bat ka jila bro koi habang ni ka bor ka badi ben pekmi ki shnong ki thau ki hima ni ko apne renti ni ko apne janai bat banum le kirki ya kanunu ka kam haki bidi bat ka kam sinsha ka kharar haki shnong ki thau lani haki hima namar ka thong ba ka jingkwa ka jingkalong ban wan ra ya ka sinsha ka kharar ka khoi haka jelahi paro koi ni smooth ho ya ka ik bagi de ban le bat ngin le ya ka ik bagi de ban kum ka party na kwaro ban ong haka ni ka por bala da ka ta ka jing penyap ka joge Hnlc yangi ki Nongialam bat kunju yang Nongialam jong ka Voice of the People Party kanwan ra ya ka bit ka pian ka shong su ka shong sai ka jingshan ba ka jimun to ya ka chai brio ngalo ba kroi ba no lang kanya nakam ta ka jimun to ju ka chai brio bat na kwaru ban ong ka ni ka po ka ba menta ka ni ka Byrngem jong ka Hnlc kana ka kabu ka ba kraw ya ki to ki ba don le jing thu ka ba sni wi ki Nongialam jong ka Voice of the People Party ti kumta ka Hnlc kanu ma ban like na ka jing kit kli la ne ban sai khu ya di la ka don kono ko jing ja ka ba sni wi kum ki Nongialam jong ka Voice of the People Party bat kumu Nongialam jong ka Voice of the People Party nga ko ar ban pen ba badin jong ka Byrngem manum wat kilat jingra na ki bor pulet la ni na ka bor sarkar naman natip baka jingem ka jang show ho play panga shakri ubulong nong thau jonga wat kumbo debit wong shisha la ya ka them ka senyo ka jingyak nganom sheting ye ka basni nama me don rinkat ma me batnga u ding du bodu shandu jome ki pen tingen yanga ngaron ke jinget ka baskan ma ngim don ka no ka jingtu ka basni pusha ela ka jonga jet menri idan tangga jingang no banon ra ya ka lawai ka basngai ye ke longdin ki mandin ke jing ngaron shibon ki jingkli banga ko aban kli ye ke Hnlc ringan num tre ban kli ya ka ni ka por dan tang atli ki banga ko aban bu ye ke jingkli kai ka jingkwa juga seng Hnlc atau ka seng Hnlc ka ko aban pen phai biang ye ka senchar skim ha ka ni ka jela ka ju bat baga Hnlc ka ko aban in light no nagari India kini ki long ki jingkli ki baga Hnlc kan hapan batai shai shengi pai ba tinggal kentui ki pai ba ba kim dei ban redman sim kum ki Nongialam juga party ila mat shibon ki jing Byrngem ma ki por ki pemenchon re ngenum kenran din ban ya ka ni ka nongrim ka ba be ka ba biang namta ki longdin ki mandin ki ji kani ka long ka jing penshai ka ma don ban penshai hai ka bidi ban ka jing Byrngem peniap jong ka seng Hnlc yangi ki Nongialam ban kam ta mi president jong ka party ko ble shibon